Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajinglip boarding ke baju ja kha bha ha ka them ribhoi ke badairu ke telong jong kajing penmi boarding ha ka jilla kalapin kendu jing bat khata haki kam ki jam jong ki pat ba ka than baro ka wei namar ha ka ni ka juk bamenta ka boarding kala long ka wei na kajing don kam baman ka sngi jong ubrio ha ka kam ba pher u Dr. David Lingdo u chairman ka Umsning People's Front ha ka bay David kani ka bentaw lapan RTI ya kani ka benta na u chief engineer distribution ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ha ka ba ula yo e ka jubab RTI ha ka hendro tri ulaber arja apun rio ya ka balalap ba ka jingja lip boarding ba kha ka deina ka daw ka jing bamla bha ka MPDCL ban pinya ya kum ha ka ni ka kam ban pin poi boarding kajing bun ki transformer ki badu bat kajing tlot ki post ki wayar ulai thu bakat kum ka RTI ba ulayo ka penpau ba ka electricity system ha ka thamri bhoi bro ka wei ka don ha preng kajing ka bajur bat kdo ba ka ni ka la bandei ka jing phil ka MPDCL ka baladon kam mardor ban pen bet ye ki jing ha kapur ba ka jilla kala nangkiu ha ka jing bun brio ka jing kiu jing ki shnong bat ka jing don kam boarding ru kala nangkiu henre ki jing te ya ka jing don kam boarding kam kiu ka rukom shna rukom te ru ka ba thur murbha ulaong ha ka bai di ba ka jing pelip boarding ba khlem kinu ki jing batha lani ki jing pentip ki babnya she ki pat ba uba David ulakentu ka sarkar bat ka MPDCL ba kan ai ka jing pentip bati kana shwa ka jing penlip boarding lingba ki jing pentip ki babnya wan kamad jong paiba jong gathan jungi ane ka them rithoi man ban pau ya jing sokhya habi day ba jing lip light kha ya ga phiru clear out na ka por por kalong ke ga ba snobnyao namar ba ke ga ba mila ka expectation mo kata ka jing quality ke jongi ya ga ba ngin yo ya ka jing thamai kini ki ya ka kom shikri habi day bat ka light hang ne ga ribhoi district ke jongi hendrai hado manta kadang long kumju ngalaban ong ba ko ong from that to us na ka ba smil shaka ba khamsni shisho tengiyo I ba kum ka sarkar ka balakran ko por minister iti mondel ya ka ong ba don show jing lip light hang ne po them ribhoi ke jongi rega ga bangi syam ba ka jing lip light kalong ka wat manta kan ko por bangi kran ru kadang ka jing lip light teka ba sumpen ya kalong ba ka jing lip light jong ka MPDCL kalong ba ka de ka ba kham notification kam jo ai ya ka jing pentip pai ba kam jo ai ki notice lemne ki print media ban pentip si pai ba kan don ka jing lip light ka si lip light tekat kum records ka bangi lalap menta kat kum ka RTI ka bangi la file shaka MCL how banai March anaru snam balalet bat niyo menta banai March anaru hendri tarik nilayo ya ka report nilayo ya ka RTI ya ka bala penmi bala ai da chief engineer juga distribution ubadai shini ka benta juga ka bhoi Sir B Nikla bat nga songo ya I ba ilap ai ngi ka benta ban pensyai pai ba tengalap ba harian ba study ka RTI ka bala bala ai na kalyang juga MPDCL nilap sibun ke but ngakwa ban brief kat ni ke benta ke ba kalau ise la ngakran kan jrong bha nambar pun ke baga MPDCL ka kan walk out andai kat kum ngajinglap ka jongi ka Umsning People's Front kalong ke ba gide ban so si shisha namar ba system ke jong ka MPDCL kadang dai kumju de menta nginya ya ka benta kalong ba kum ka white paper ya ka bangala dep ban tho ban penjana ya kalong ba ka document ka ba punya bha ka nikong na nongrim jong ka RTI kalong ka record ba yo na ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka jing thu jong ka report kamdi tang ba kdo ke jing ne kita ke jing ban analyze hendrai karukom trekam jong ka system ban pau ya ke jing bakla hagi benta per jong ka MPDCL ka study ka ban pau ya ke jing bakla jong ni kalong ka ba shai ba ka electricity system ha Umsning
ani than ribhoi prokwe kadon haga jing kabujur amde kabo malumala kaba de tang hakaba supply kamlong stable henry ka kanthukru ka jing bombyang jonga planning kata ka de way ka maintenance but ka governance ni shamru ba ki transfer ki ladu man ka por ki bon ki transfer ki badu ka light ka lip klam ka jing ai ji pemana le ka monga ong ba ka ni ka notification but ki pool ki wayar ki long ki ba tolot ba te ka conclusion ka ba mi na kani ka analysis ka bangila study na spare di RTI ka bangila file kalong ba kani kam ditang ka problem rei kani ka dei ka systemic failure ka badon ka badon kam ya kata ka intervention mo ka bangi ong ba ka belong mordor ka belong emergency ni syamru ba ka jela me klial ba kani ka MPDCL kalong ka agency ka badai ban sam ya electricity ban pen poi ski yang kisem ni jongi segi jaka ke badai pen poi so poi ba hakapor ba ka jela kana kieu haka jingdon brio ngasham ba ka jingkieu ke jingdon jong kisnong kani ka pen i ba ke kisnong ki thau hang ne po umsning ka riphoi kana kieu ba ki yeng nang sem ke nang bun handai ka demand ya electricity ka ba nang kieu ngiu iba kata ka infrastructure kamsham kieu ka komte komshna kelong ka ba tlumor bha jong PCL homesing area kamtam ka system kadang long mo ya kani ka benta jong ni feeder ki barim bat kini ki transformer ki barit what ya ki scheme ke ba badai jong kani ka subhagya lapan trikam ban pen poi electricity kat kum ka central government singisnong henry ka jinglong jong ni ki service ne ka jing ashkri kalong ba tolot harota kani ka de ka benta ka bangi kwa ban kren ba kani ka problem kam de tang ha ban implement rei ka de ka rukom ka planning ka bala field jong ka MPCL hoi ki la ban implement ni ki scheme ki la ban pentrai kam rei ka system jong ka kaloi ka ju shi ka ju te kai ka bangi kwa ban kren hang ni ka long ba ka jing thu ju ne ka ba ka study ka ba ni lab ka long ba electricity system ka bangila file la magandang RTI ka report ka pli shai kadar ba kadon ka beningkong ka de analyze ya ki outstage but ki shutdown ki pli shai ru transformer ki don pun ba transformer ki ba field ki do ru bon badon ki jimakla haga administration but jumur ru kolong ba shai ba ban ban bhag system kani ka documents ka de ban long ka jingrap ka policy making andre niu iba kum ka jing trei jong MCL kam la ban lam ya kata ka jing shai pa ba abede bat ka kum trei kam ka jong ki te ni so thu shai ba ka thop ba pon ki benta dengan syai no tak tak abede begini benta ban pen shai kalong ba ka records ka gadon ka bede ba ka record ni ka outside record ni bagi ong ka shutdown schedules ka transformer failure reports infrastructure details but nalong ka taro ki complain na kisnong bagi do basnong kini gibenta ki dong long evidence mo ban ishai ba ka MPDCL kala fail ha bun gibenta kani kala pelong ya analysis ban sinya omtang ka opinion te kani ka ega bangi ko man ten long kat kum ka methodology nilaban ong ega ne ka benta balai bagi kan ne long ka technical analysis kapait ya ka capacity mo jong transformer ka jingjrong jong line bat ki load distribution ki administrative analysis nangtang ki payroll rukom trikam jong department ki complaint system bat ki maintenance bat ki kini ki comparative analysis ka habangi compare ya ka system bat ki standard ka de mandon ha electricity distribution kani ka rukom analyze ka ai jumur projelio bangin balance ya ka rukom aiding mana ni kita ke system structure ni iba kani ka network layout ka electricity system kalong ka rukom mo bagi de ban wan kata ka rukom kumba at least light kV ani way kV kani yung LT distribution homesning ka problem kalong bak LT distribution ka jrong bha bat ka weak mo ka trot ka benta ka ba khaddo la man ong ba adai ka ba kham ta jor your quality jong supply tingiyo i hang ne ba kidon ki yeng ki ba homesting on ong no kisnong ki badan lakum lukum noru ma si spa tam ki khandai pho mi lap ba po haum raneri ka don ka yeng khandai pho tali kat ba ka jingdon jong ka supply pat mo jong ka bor jong ka light kalong tang komba 8% kulai hado 8% kV kata kam pala dap te kani ka peni syakadar ba ka jaka ba ka de bandon komba sispa kVA
lani hadu si spa andru pulai ke vi kadon mantan komba akusan kani ka failure ka bacur bha jong ka MECL nyimtip shu uno ban kran kani ka legat kum ka expert asigalan batai kani andre expert mai knowledge nga la un batai kani katu kani ki line lani ki line RTI ka pan i ba total line length kalong kumba terus pa art kundai kilometer nengi ong sakit kilometer kani kalong ka network ka ba drong ndrai ka penbiang ya ka maintenance but kam sem ya ka manpower kam sem labiang te ka jingrong ka line ka penlong ya ka voltage drop but ka jindona supply kam tam haki shnong ba jingai nata ki feeder system negative analysis the feeder system jingai nata ki feeder system negative analysis the feeder system ha musting kadang shania haki single feeder kamu haduk mentang nang don single feeder kani kamur balada ke feeder ke dong jingye borok ka than kan syakta te hagi system babiang la judon ki mong yang ini ki redundancy backup andre hakani ke area omdon bonong no hakarukom bu jin infrastructure inventory ke infrastructure ka control na do transformer do ki pole ki conductor observation kalong ba bun ki benta ki la rim bat capacity ru ki rate ki transformer mo ong pi mena ka don akusan don pulai KBA ki long bombiang na kamantawan di man ya galai laban ong ba ka ning lalaban le no kumale por ba sam mo ki pipeline ki barim ki ba ju ai la ki brio ki ju lap ha borok snong itu ki bon ban snaying thamai kim yo shu ya ka hap up ru banai ban yo lain thamai te kumjuru kan ka kom I like nas go thu ba kala tolat pala lagi thai ni dong jongi namar ya sistem jong ka kanika MPDCL kalong ba tolat rota ki transformer kimia dirma kata la nga kran habide ba kani long ha nyempa ban ta ngi snow kemen MCL ba kinong tray jong ka ki tray storm re hadu matabat kata ka system jong ki kadang ka old system kamla ban serve ya kinika population ka babon hapo jong kanika riboy hi jungi borok away te be de be kilo distribution kalong ba ka distribution ka balance na katuk ni ki transfer ki sha kilong ki overload ki ba la palat biam mo ka upot kilong overload ka ba ki way part ki don ki spare capacity kani ka pelong ka system balong unstable but ka penki wi ka jingma jong ka failure kani ka failure kalong time to time nilawat ba ka tangki shutdown ru labun ba tang ka system gidon ko ba light spark tam ye kani ka shutdown but kani ka shutdown ka pen isha kita ba hadu light spark tam kan ka shutdown kani ka pen ba ka MECL ka dan cibon gi jinduna wedi be jinya be jing pole mong ha bang ekran kini ki pole ki ya kini line kini senar electric ngasko ban ong ba kumnu kem shimla pen khoi ya kita kom badai bale ha pen khoi yang arsenation nilap ba kum kani ka RTI ba ka don ka shutdown ka pen ha kan nong po mo tunggu umranari terterum samlem gidon ni kathan jong nongpo yo lain nang to ni baga shutdown jongki kalong manba shutdown ka debe nriu nyo kanta kala kata bahai kibre ken ka kumnu ka MECL kamdon mo da kita ki bangi onggi kita ki transformer ki bala ban ra ani kita ki portable transformer ki bala ban connect ka por ba highlight ken connect na do transformer for time being mo tang support na temporary ba dia benda snai to ka line transformer in connect biang sama ki beri ki num do light re hapo kani ki juni kim dan haduk menta komne ta peli ba kani ka jing serve ke jong ka MPDCL ba ke MECL ke jing trelang itip ika ba kani ka semi government ka corporate te ngayo iba klasule jubor ban tre jubor ban alai jubor ka system kalau baju skaju ngasko ima ba tumbalong ka mo ka to ka MECL ada sora kala banlong kumjuru ya kani ka MPDCL begini ka MECL ke junction ni mo ka star cement sora te nama kata ngakwa banong ba kadai yengi ban kum ngani ka data peli bakalat kalip man ka banai kani kamditang ka jingja andrai kani ka dairu ka pattern ka baktai kabar kani ka pattern kani ka jingja jinglip lat kanum kor hapo river district ke jongi kanum kut shu lanu ru la ka desa sipo ar posnam ro kani kanong kumju hi kibri hamat ya ka ju hi kar komlong ka jinglip lat ka ta yanu ka ta ka jingem digi konsam la mata gi depend ka lai businessman
kata ya barok wei berperan kami ke lain katem riboi barok wei kam dei syu kata ga basong aklau ya ga baki beri dum kam lain barok ngidum kam lain manong no ka kawa kami nang ne ban generate ya ka power ada katem riboi hi kama ide jinge aduk menta ta ya ke duration ka pen iba ka duration joni ka outdate ka long hapdeng iwei hadu henriu kenta kamot ba kani ka long ka ba khambun standard ka kum standard jong jiplek line ngadong ong ba kum nu jibril kan tip ya ka MPDCL ba jiplek line hanu ka dur kan tip ba ki don hapdeng ka maintenance no dur ben i bagi don hapdeng repairing haba notification ru jibril kan jiyo dalip line si ong mala slap dalip line ong mala ja jingkolon diberi di sutara di antar ka bagi takim don ingin tip ba la ka don ka maintenance ru la without notification te upai ba am tip kuno bagi MPCL ka trekam ba la trekam ru kuno fi trekam hapreng u transformer u berim te manu ba supply ke transformer ru hado menta ba ke transformer kim biang u meter biang lada lip light lada kakiu ba light nang yo menta dang pembashi sitayo ba don hanti apo jan nongpo kidon gajing mo gajing siu gi belai jong ki bala si post name hadu si post name ru kan PCL kadang page mo kadang wat eta gi beri ben siu kumnu kata ka kam badang RC lesi simna ra banai kim la ban sol out hadu menta ta ba ka complain ka one time to time ba ka complain ka ba yo na PCL ru kumbangi jiyo complain kam jude ka balong online kam dei ka balong in written ka dei verbally kamat siu kran dak tien klik utu ba shong complaint department complaint section ususim phone but ka phone aga bangi ship ni complaint uklet no kan sipor nak klet no sipang o ngamdan hangne sipang o ngamdan hangtai sipang o ngalasim suti kumini ki ka penlong ka pen benyau upai ba te ge ka bangi kwa kalong ba langi kren hangne kalong ba ka don kam ban change ro ki transformer mo dum kam man le ka deep technical study nang ba kani ka jing lip light time kan one show kadon sipon ke jumber belanangan ai sya yung mon la plan luparu hi bangen pa sya gamen ba MP DCL haba kumno gini ban walk out be de gani ka light hot ka jala me gele ajungi kalamat sibon di jing lip light na ka Porsche ka por la kalong ha East Gas Hills la kalong ha River District la kalong si Garu Hills ka por bangi lake si Garu Hills nga Shem ba Garu Hills ru ka lip light ba time to time yang tip ba kumno ka MPDCL ka trekam haduk menta ba kata ka light ka ba hamtam River District la dagi compare na baro ki yu ta haduk ta bala pendep haduk ta mo tekani ka overloading crisis gamangan ongipi ka problem ka bokongsan tam juga ni ka lomba overloading lomba ki transformer ki ba 8% open KVA kisha penankam ban supply sabun kilongye kabalong persya ya ka standard of engineering practice namar kani ka kalong pelat ya ka temperature ka bakil ka vending sneer ka insult kani ka tamang yung ka insultation ka john kani ka kadaw ka bakongsan jong ni ka failure ka pan iba ka paning kam sembiang mata ki voltage ru ki drop na ka Porsche ka por nata ka jingjong jini ki line ka malo ong mane ka long 6 to 9 circuit kilometers ka pelong ya ka voltage ban drop no ala da phi sim power bank si phi connect eu power bank jo phi the wire wa company ka labu kat ni li sim the wire fi ombangan ngan kan phone artat ngan peran kam artat eu to katu ka la cut shot no e ka ban transfer ka to ka power sya ka ni kamu ka slow down no ya ka ban charge yo battery mobile jong pi te ko ka company ka labu de ban dai kat to te mentah hang ning yu iba ka line ka bana jingai ti wire peran kam maki ka system jo ki ka relate kada poi hang ne ka la kelot no ka line te ka ka baka MCL kan le ka tip hi ka MCL le kata te ne ka kum ka jinglap ka jongi te ka MCL ka la fail ba laban ong bala da kan long silong kumni la kim change no ya ka system tri kam jongki nadu na telong hi nadu ka administration ka jongki nadong sedong ki hapan petmai lut no sedong ese da kren pemta so ba la de don lang ha committee jong MPDCL jang MECL ndrai kata kamla ban long tentang ikentu ya MPDCL bar MECL bakin shim ga ji clear haladi nama kan ga jing like nyali isai kedar kamdai ga batang support kan no ka paten ka ban lep na ka Porsche ka por na ka Porsche por kan lep te nama kata ngin kwa bakan ni kan lep te ngi kwa ya ka MPDCL bakan shim ga jing clear baka jing clear ga jongki ga long ba
Kini banwan sekhmat ban repair no government ka hak ban sim lada long bala ka power ministry ka hak ban pe je ni ki hak ban pa setie ban penthmai no ke badon kam ya kren hak ni pol bang ila ya note down nilap syakdar ba gan pudi ya ka bangalong ini ke dokumen I practical but ini ke implementable solution ban penhai electricity system homesteading area bakarin boy katung RTI evidence background reality kami bang syukran tang bang isu ya kran hangme kajing tu kami tang ban kedau ya kajing dari kalong ru ban ai ban plenty ban tembek mo ban pensyai garu kom terekam ga badai kalong ya system ga balong sustainable mo ka ba ne ndai ga ba long fluctuated ka current system problem hane ga summary ka bang la study kalong baka system menta ka dan hakdeng kajing kada ka belong from bad to worse ka belong mana ka transfer belong overload dan kan syai pa ba frequent power belong outage weak line but the conductor kiniru untuk kirastet pole dan ki pole mo nagi post mangi joang ini ki bala sarang ha keleng lakne ang ni ron post ba sarang hangte ron post ba sarang hakaleng om sing rugidon kinong po rugidon te kidon kini maintenance mo kana no maintenance system kam don maintenance area ki transformer ki bas law na laban on example mo for example ubalaw na omsning pandai sinong po banano po pandai sa omsning kung ngata ka system trikam te kum no kanung fail kamo ki nong tray hapo kam sial nga suto kam tam gi bapet sa feel kimyo song takti haban su tray linter na dere kini ka ayom bele air but slap kamo ka pala de ki ban tray ni department ka ga bang pa man kren galong bagi hap and change pun ke baro te gamang laong ba no complaint tracking kamal kamdon ka complaint ki don track can trace tama ba kalong verbally tan nagaktin dan jingtho ngani administrative lo kalong negligence kamot neglect gani kapani ba system come long stable but come long sustainable object ngani banta ka ban ong ba kathong jogani ka reform balara ki don kam kalong ban yo sustainable electricity supply reduce transformer failure improve public safety create accountable system kini ke level strategy kalong bang subatai kalong ba transformer upgrade kada frame upgrade ki transformer kani ke problem kan 1C1 replace overload transformer kamot balada hakajaka utu arpusan menrepulai KVA yang hendai po which is partly yang kamla possibility kamot ba kala feel lupa hang ni lakum nuru which is part 160 KVA dan tambah ada hendai po which is part yang immediate line repair dum kam replace damaged wire dum kam fix sagging conductors nyom kini ke jungle clearance dum kam inde ban prat tang menta lasha la let like biang niyo i kata jinglong prat menta kaju ka line kaju ka jaka prat menta ka sni kum masih sni lami kian problem to kamot iyo kam tre ba kade jing tre ka barong kerti ne shule le torti mo ngong umta tegini ladang ikran ni kini ka jrong ba ngampa ban kran hendrai ke bagi pa ban kran bangi lalap sibun kum kini ke baka MCL kale baka ni ka penisha kedar baka MCL kala fiel habai dai baka ni bide transfer ki pole ban kir kom tan waya kom shekli pai ba kala de fiel lupa baka ba ma bhai ke department tentang kompet kalong ba system ngadang dai kaju kam dari ngangai bagi officer kim nomla le RUM ki hapsa haju ki haptre kaju ban dali te nama kata kentu ya ka surka wat power minister sampai tu kini namar bakani kamde ka crisis kamde ka problem ka badang manta dari ka problem ka bala ni na ka force support ni at Henry Boy district angni ha muslim area ka Riboy area mission jing bahai kalai ini kentu ya ka surka your power minister bon pek jadi junun kam hal ni yo so bala walk out by the cable dan kata ka palong sufficient dan kata ka palong niyo iba la implement ni kita handai ka kontrakam ru ka suki ba e ka jing suki jong ni kontrakam ru ka pan iba kumba ka MCL kam kontrakam ARUM ini kentu ya keserta barande ini merdor nomor ka RTI ka Indonesia kira pada department ka jong kita feel hukum tentang bala don kam an training time yo sir don kam yaki Patrol field don kam nang bagi laban tutu nang ta don kam ru ban follow up mah begini ke beberapa buru complaint section department ga balong written complaint
through online nang ba kan long you ya kita machine complain ban act smart ban act active ban act serious nang ba ke ba ni le kan long ka ba job kan long ka won lam yo so ba tiang ba kan don jingkmen nang salang ga jami ye hani ko por tentu mo ko sarkar menta tu ni si tang gadang jing like ba kha ane po Ripoy district tip ke maintenance ba kumno yang ikan tu jur ya ke sarkar kala kadiyai then I ya ga notification bagi announcement ba bagin tip ma baru ni peron kam lai ndai ban neglect ya kene ni hap ban le kene na makane kalong ka pemdaan barung kam I notification haba bile repairing ba fi try kam lani fi install mai ginu fi pol ginu fi wire don kam I ya ga notification kam gane pa ba no ma ban tip try kam ne try kam ka ba ya ga like vision balai ni apan siu baik kumbakalong dan amar kata yang bentu yupi andarane bapinde kamha sisyo ada misi por dan penjana yang kapal department buat industri jupi berba kubesiko